Isong do demit. Sibiji, kata Seng sibiji. Oh, ni sangat si minister. Nalawai binang isong lang. Ya lek kemen lang ya mat lang tok. Kajing telot jong ke kongres ka wei galong lada pila pek bahaya ka politik sang ni Meghalaya. Ya UCM ru decide na hai ka mate. Kajing ni kan defection jo ki khalar ngot ki TMC MLA sakato ko por kamlaan penyahab ka defection ko kini ki por menta ki defect from opposition to ruling. Hatu por ka defection kalong from opposition to opposition and come shift ka ideology. Tamat defection ko surok PMGSY ka balai pok kilometer. Kaya lingwa lightly konsumsi. Tamu tu surok abadi konsumsi jemu bamdei jemu sarkar tamu kan sniu no. Kasem di UP tang chubuji chusteng la wai lai ran phi. La julong teng UMLA o minister dei. Ti haba pia pej ba pia nu jori kini kinong yalam ke ba minchwa ba kinong yalam ba mentan dei. Kumnu thare da ka ek tarajut phin mianu jori ki. Hublei phi baro. Sashi sen pat ni pdiang sawai phi shagani ka program ke jongi ka bengi ai ka teng ka Rynsan Iathir. Belawan raksha phi da forefront media. Kani ka program ka bang ya kren ya mirjing mud bang ya thir halor ki mat ba pher ki bakta ek imlang ka salang ka jongi. But hakani ka episode mentasi ni kren halor kamat ka baydei bat ka san hima sima ba ka synshar ka khaddar ha ka jylla Meghalaya. Hakini sngi belen pila sakhi ki jingkylla ka san hima sima ha ka ba ka sin beningkong jong ka history jong ka jylla ka jongi ba ka Seng Congress kala dolut ya ki MLA ki jong ka ha ka yeng dor bar thawan but ha ka jo ko poru ka NPP kalala ban kinjo shaka thong ha ka ba kalala ban yo menta lai phulai ngot ki MLA ki bla pet Seng naga Seng Congress ban pinya so yela di shaka Seng NPP but da ka ni kalala ban be ya ka record jong ka APHLC ha ka ba kal job lai phuar teliki seats house snap ka khandai spa nyo phuar Ti hood ladangi pai shakani kom long jong ka san hima sima ka jylla ka jongi nginam smo ya pher shu ladangi kren chapang ka Jingkyntiap Seng lani ka defection hakaba kini ki sni ba let play ya ka jingpet Seng jing ba Roni hakaba ila mi no da ka Seng Congress ban pinya so ila di ka Seng NPP but day nakani ka daw hiru ba ka NPP kala yo ka takalat ban be ya ka record jong ka Seng APHLC ti hakani ka Rynsan Inya kren halor kesan perkat. Halor kumnu bakini ki jingkylla kesan hima sima kumnu ka pen ketik ka jing mut perkat jong pat ba. Ke ai ka jing mut ke ai ka jing thmu ka jing ang nut jong ki dio san perthei bat ki Seng san perthei ki badon ki ba jumlien ban mi nak we ka Seng shkawei pat bat pinya so ile di shaka liang synshar. Ti Hakani Rynsan ki banyak keren halor kini kamat ki don sangut ki ria shempang na kitna te kam pher but ngi pdiang sungopha kini kapor ningkong ba Loniak Marbaniang I badai real sign perthei bla shong thai na kamantala bun teli snem ngi don ru ye kong Patricia Mukhim I belong ke editor jong ka got khabor phareng kata The Shillong Times ngi don ru ye ba Manbor Singh Warjri I belong associate professor ha Sankardev College nang tarong I don I ba Bansharailang ping group I badai u samlarang ba u kemjuru nong pej perman ti ngi pdiang sumbai phi shakani ka Rynsan ke jongi but ni suban aingu pi ba pelai por knang we don benta ngi banyak kran halor kani kamat ti shwa bangin jam shakamat ngakwa ban pentip iki parlok nong pej ya kani ka program ba kinia ki jutan ki ba ki nong shimenta kin ai menta resni ken de kinia ki jongki but u forefront media kershan ni penrem ya kinia ki jongki ti ngan sedang baik ke jingkylla ben kong ye ba Loniak ba pila don ha pila julong teng u nong mi khmat ba pila sakhiru ya ke jingkylla jong ka sani masima kin snem blalai ha ka jogo por pila sakhiru ya ke jingpen wan dor ya ka coalition politics ni ka ka synshar ya sindrop lang but ka balapin wan dor ho ya ka ko por da I ba bibi lingdo bang kwa hedwaru blai te ha ka jing I ka jong phi kan ba kumnu thrai phi ka ni ka jing ya lenti jong ka san hima sima ka jylla ka jong I ha ka ba ka ni ka coalition politics ha ka tu ka por men chwa ni smu tho ba ka dei ka wei na ki atyar balawan ra ban pentik na ba ka don ka jing shong scam ka synshar ka khaddar hindai ka nang mi isni I ba kala long met penban kata ka jelli ha ka ba ka shudan bi tang ka jingya rung ka jingya mi ba ka jingya pet Seng daki MLA ba pher ti ha ka jing I ka pi kumnu pis no ni ka jinglong jong ka sai hima sima ka jylla ka jing Kubli siwon kong iban kali kata. Dia lang juba bi kata hap sang na ladi hiru.
along Malaya 1988 job ni HSPDP ke HSPDP ke 1978 ke job duk harsan seat form coalition sarkar lai lama 1978 1st March 1978 tar lapan semai ye ki lai lama dau khaddar bu postor pada serbarno singling do bu postor wal bon manas lapan semai assembly ko senam rum nak khalam itu politics kini jing semua ro kilong ngan kering la diru ngajob nge HSPDP 1988 hi job sangot swa ma koi pa yele ka oi ka paryong mo ba ping bat artali ile tripor sipor arpor hab khadu pa ba khmi lentin ke mali development dono portion dum shan tang kering la di ai kon tat hieng kon pan surok panom te politik kalong ba khatar kom phiran ko ruling kami of favor tam phla le mo ku pa kami khon man khon rut te tengi ma shan tengi khadu ngi form ni join oska kongres to po jong purno sama the 1/3 of the members will escape anti defection rule ngi don job sangut ngi don laingot ngi join arngot tangau sialang do ngi join free from anti defection law so speaker long friendly ba pita Marbaniang te survive then lai song tu pada bunsien kawan ke presiden upai ba tepor te ngi don ruling kana yo advantage na kawan presiden upai ba te khadu ngim laksan ngi le ngi Paibiang sia regional pada ten takadau politics so election ngi keran ngi manifesto ngi keran ngi principle nala song skui ke iban katu khat ndon makli jingbet pai ba ngau ke jingbet lejong ni nai pai ba kan ten kadau kalong unstable le yu brio khado te or mentar kan juk mentar ko ju iban guruling yo all scheme iban ko portion ki terkhong ubam de wemele ru utang di parti workau kham tim u ban ga jingja government te silanun sha parti workau barang Malaysia kham don buam bu ban yo emali bu job te lemda don ka nong no ribai nang batai syu til ka lemda ka don ka baru te kan kan ka cross mi kan mi da mi kan ka rule kibri we know how to escape he akar fail di we know how to find ways and mean ban push ruling but ban justify mengile anto pai ba ding mi nang tur nyong ban si nang to pai ba Hatu pisngau ka long shong nong rim kata jing penkesan ka jong pi ba pi le na ka pentau pai ba ka kata ka consciousness happy pi ni le job padeng le long sang itu pai ba ru klan no kan kwa surok uyo at klan no kan thap khati kan uli timu pi yo gom no mar principle long development school water supply roads electricity playing field nang ta pada kin hikai kum ta pai ba Pina don opposition don itu hong rau pi dapat principle feeling aman kami ya. Ti kong skwa ban kli pimentan iba Loniak idang batai pang kata ka kini ka jingya mi ka jingya rung ka kini coalition politics. Hatu kini ka jingwan ra ka coalition politics ka jylla ka jongi. Hatu ngin la ban ong ba ka dei ka kata ka jingker khu na ka banta ka jylla lan ni ka jingtim. Ban ong jingker khu rum la ban ong namar ba ka coalition politics kaya rap ban thau sarkar namar ba ka syong hangi kinong jet te ngatarai mangi hangni ngimpat da smu thu ya ka jingmut demokrasi ka synshar pa ba ka syong ha kinong jet namar la da kinong jet kilong uninformed smu thu balai ngi jet hakanu ka nongrim ngi jet balai ngi jet ya ka tu ka seng bat ngi kentat ya ka tu ka wei ngi sung thu ne em kinong jet ki sung thu ne em ka ideology jong to ka seng te mentawat ya ka VPP ru mo bon ki boong ka dei ka seng ka ban pen khuat ya ka synshar khaddar ka kut be tang hang tan rei nalor kata ka ka ba ka VPP ka offer ki te nga tenga keno hi ngi kinong jet ka wei ka long bangi jet halor ka jingyo pisa kan no pisa utu bre ula ban utu kandidat ula ban ai tingi jet ya utu but ngakwa bang kipabun bakini khamtam kini kinong hikai college ki scholars ki deban pule ka to kot jong uni udru western
kaboong the political brain. Namar uto ula ale research phaya ke election hapo Amerika baru ong ba ki breu hi kim jujit halor ki issues. Kim pendon kam ya kata rational mind ya kata jingmut di perkat ki jet based on emotions. Ti pendapat hang ni ru tingi jet nak jing syong shit judan bangin ya syong bangin ya tai haki shnong ki thau ngini ong tong ni perkhat lang phi ke ka bangi don kam hang ni shnong yim judan kum kata kin dawan ni lap election ru ni shu ngap hang ton dala akut taman keli jingkeli ru don lat ju yo bat junut hi ru man keli te ngahi ngasno ba demokrasi kam pat da tre kam ha kane ka ri jongi kam tam kane ka first past the post system mo kare kane hi ke ba pen deko bha namar utu ba kham yo bon utu yo lat ban khot ikiwe ban form te willy-nilly ka la long hi kum ba phik terwa ban ya form sarkar da ka jingkylla ba pinyo kata pinyo bat kata ka department kum ta kalong bet kum kalong kum phi ong kan kalong transactional kalong ka jingiathir dai syuk ka bada perkhat bada pensyong sani ka jingmut ideology ru kamut kumno hangi ki khasi brosh kat tu ha ka por dangele ngakan mau ngap lek bot ya email mo por dangele hill state banya hala banong no hill state no rest te dalakut nang tu pada ka to kawan ke EPHLC balai pada bakamla ban synshar full term te kita kan ki jingkeli ngatrai kum kejait ben riu la dei ka por bangin ya syong bangin ya perkhat bangin ya thir kum ni kum phi penlong ma phi nrei kham shabaru kan haki shnong ki thau ngim ju don te ka ni ka platform bangin ya kren halor ka politics ngim ju don ngin ya kren ke bar khot ki jait ki issues nrei ya ka politics hi bat balai ngi thebot ya tu bat ngi kentat ya tu ngim ju don ni ka bi ong phi kong ba ka jingmut jong ka synshar pai ba hi ka pat so thiet ha ka jingmut je perkhat jong ki pai ba ki jong ni ti ba Manbor ngan chu beteng biang na ka e ba i ba Loniak ba i kong Patricia i ong mantan ma halor ka ni ka rukum long jong kan ka sain hima sima ka jylla ka jong ni ka ba kala long pen ban menta kum ka yo ya di thiet ti ni so thuru kum bi ong i ba Loniak mane ong ba hashwa jong ka election ti phila onra ki manifesto ki jong phila pen mi ki kular ki jong phi harukom henry la poi ta ipor patang hapo shi khilamat phi mi no na ka seng ka bamut ba ki to ki nong rem jong ka seng ka ba phi yang ki do ki dam no ba ki to ki kular ki ba phila kleiru kim don jing toy kim don jing mut chu ki long kam kai no ti na ka liang ke jong phi kum u nong hi kai ke e thrai ka ba phi i ke e ka ba phi don ban ong ni kong ni siap ngai kum le phi nam ta ni jing yak no lang kum ni kum jo ki para panelists i Loniak imam Patricia ba ban ti kalau ka borom ngirup ngiyo ni kunu ban yathir halor ka ni ka topik ka ba kong san ma ka ba khata ya ka synshar khaddar ba haju ka poru ka ba long ka ba ngia kren halin ti singkien keleng ti haloi tai banta phi keli nga kan mau ka jingkren jong u prime minister of England Winston Churchill wong in politics there are those who give up their principles for the party and there are those who give up the party for their principles ti ende haka kies ka jungi hang ni pan kamlong kumta namar ngipet sya mo kanika Westminster parliamentary system kumbolong ha England na po America presidential system u MP jong kanu ka Seng lalu yahap yagi issue ka to ka Seng raise in the parliament kiong he can cross the floor in parliamentary terms cross the floor mar shimet ka principal yung kami hap bat ka party principal ti in America pat kiong cross the aisle mo kiong ni ka bipartisan politics teng na ka Republican ki poy siya ka issue yung kita kum kana ni kum tater ti so ka party principal ka individual principal ka pair hakata context ni hang ni pan ka jingjob jong ki candidate ngala dong ba hakapor election ki don ki voters ki bolong personality centric ki jit wet ya ubrio namar ba mong kadon ka personal touch dong no elam don't give voters ki bolong party centric no matter what happens ki jit wet to ka party ki don't give voters pan ki bolong policy centric tinggal pensyai pi kata
statistically speaking, House Dem 1998 hapor berkelem ke sarkar jong IK Gujarat. Di kali long no ka parliamentary elections midterm hajuk hapor kalong ru ka MLA election hapo sarkar jylla jing ta isar in kemau to 1998. Di u voter yo wan haksi thabun la ayu artli bal paper. Mama kawai ka bal paper motion nam taki MLA kawai ka bal paper motion nam taki MP. Hang tu ngi I would say ba ki voters ngi they have a sense of maturity. Nomor ba hata kapor pinsyam ba ngan IP for example ki konsi kum ka mukhar kum ka jaya hata kapor MLA kinong thabut ki jet ka UDP. MP pan na jaya na mukhar ki jet Congress. The same voter kata kamut hakajing perkhat jong tu nong thabut nam ta MLA ngi sola ya uni ne ya kani. Ni MP pat ngi sola syate. Ti so based on that ngaso ba kani kajing jet nong mikmat kalong kai ka bolong kerpang. Tingi jet nong mikmat halor kinong rem jong nong mikmat halor kinong rem jong ka parti te se enda kila job ngaso hakajing so jong ahi banjang scam hatu kinong rem bat lara ka poi per kaput ka bakin hab ban perkhat ko mai go back to the people. Em kata ka jingkren jong I Manbor mo. Để xe cái hạp bắn kren phăng ki nong thep bút jong ka jayaw mau khar ki balak ham siam phang. Rei sanong kandong te ngam tharai pi kan long kumta. Kat ha ka tu ka por ka parti ka bangi itu boro po Delhi de tang ka kongres ite. Em sa kawiro mam ko hata ka por hapor ngiyo ay katali ya result. Ka UDP na po kasi Chandy Hills kayo ka kanay seat. HSPDP lai long R4R ka PDM hatu ko por don lai long R-pusan. Tamot 25 constituencies ki favor regionalism when it comes to state politics. At the same time pat ki favor pat ya ka national party when it comes to national politics. Adali. Te ba Bansharai jabingin kren phang gani ka kami kong mane transactional mo pagka kani karukom jing mi jing pet Seng jong ki MLA ki jong ni kala long nakoi ka posh ka long khari mentale ti haka jing pe ki jong pi kong sam larang ba hatu pis ngau do jing kermen hakinong mi khmat ki jong ni lada ki le yakum kini ki kam ki jong ki dak penksan ba ki le ba tang na ka daw banan rai ka roi ka para ka constituency ki jong ki Kublai Shibon kong Iban ba fila khot yang kane ka Rynsan Iathir ringkat bat kiri orang ba jong ka jylla jungi nga sngongo e kata te kumu samla nga sutnat banyak sngo no phise namar wat yang aru bon ki ba fia ong phise ka long thma yang aru te hakum samla dengi phai dei ngi don kam banlong politically aware phi ki duna plat ki khna samla hoi ki don ki samla mo ki balong interest ata politics tama pada kidang duna plat ki ngathrai kadeka jingiat jaka demokrasi haka ri jungi ba ki samla bon ki la do jingkermen haki politicians kumki nong yalam namar kini kisi bangi I ka jingdon kam jungi nangangan kan shimet kalong bangi don kam ki policy makers ngiduna plat di kita te hai kami kata balik ki wan ki nong mi khmat menta ki bamlong ki nong yalam lan ki policy makers nga keno yangi ki samla ro hakawi ka kam namar ngi form ka major chunk of the population ki bon ki khna samla ki bon bat nganget ba dangi yang teli ki samla ngila ban wan ra sha ka jingkylla bangi hapok ka jylla jungi habangi phai ka jylla Meghalaya ka bon ka potential kala ban le ki bon ba ki ngi jor ki natural resources ngi jor ka talent ki khna ki badan sab haman ki liang ngi henry balik ka jylla jungi dan bingi pet haka education ro hadu mentar ngidang don chadien do haka yok ka kot ngidang don chadien do kalong ki ka bas ngosi ba ka badu jingkermen hakata ka rukom henry ngi kum ki samla ngi haban bu da kita ki parameters ngasngau bangin judge ki politicians fairly nginin suthu be ki politician ru ki jing e be ki syam ki have fi ki politician kumbai ong ba Loniak mene ki brio kat no ka demand jong ki there's a ya ka jing kwa jong ki brio ya ka jing angnot jong ki brio ki hajar ngot we MLA haban penhun ya ka jing kwa jong ki brio bat ya ka kam ka bala ban le haka jylla jong ngi hap suthu ka reality jong ka Meghalaya ka reality jong ka India haka ka stage bangi dang dan menta haka demokrasi jungi we are a young country we are a young state ngidang di ka jylla ka badang khna te
kalenti ngidang yat kalenti there is progress hot ngangalong very positive habang apet ngai ba hot kanang bha kanang yat kham bha hende kini khendat snem kala ban ngai ba hakajingi jong among ngangapad taki parties ki barem chwa kenmau syai kenmau benado arjar shipau arjar pra kini ki terter kenmau habang apet menta arjar khat pra chaneng ngai do jingkermen yakinong yelam ke bagimi nganda krensyai kum samla ken namar ngai bakimlong kita ki policy makers haba kabanang yat kapor ngi diban pinmi kum kita kinong yelam hedengam keno tangi kinong yelam ngakeno yela dia namar hakik kum experience mencang ila train nam taka congress nam taka TMC kum ka opposition mencang ira ki issue ki issue banga for example ya ka MPSC there are some changes ki ba ha MPSC dan kam man le ngi to pon ngele ka hunger strike para khana samlang dan kum ba arphor sangut ngi dai khot chu bun ki khana ki banyawan te habangi le kum kata de umdan support nang noru hadin arsnem ngi par ki jing nang katu ki bangin point out mangi hatu ko por hi kimi bar ki khana naki seng bhalang ki ba pher ki la ya chakmat ban protest hang to hendai por mi mangi menchwa ki bil ki ong ki ne ki le politics pi kata ka jinglong ko abki samla kin su thu ba habangi ong bangi ne le da ka political party la ne da ki kamde ka jingmut ba tang ki le politics hari ka don ka jingmut namar habakut ka sing ki political parties ki ba haba ka political party ka dawai ka badon kam yau 4 billion te blengin ong le politics kata ka pen ya ka jing bom sempang ya ka tin politics hi kadai ken kong ya kata hi ngai ngi do jingkerman habangi le kum tan mar ngi na ngi da le jingmut ngi da pela jingmut bhai ke shabangin le ken kubita ki jat ngi ada le research ngi ada wat jingtip bhai ki orang ba habangi la ya pat chakmat para samla jungi hi ki ran dien dot ki ong ki ne ki le politics haba kamlong kum ta te ngi kata ra kwa beki khana samla baro khoi ki makin ya kamlong politically aware bakin shim interest ken because habakut kaski ka politics he can define how many jobs will bring in the state what kind of policies will come in for entrepreneurs kita barok ki define ban poi sha kata ka stature don kam ka jing nang jing start ka jing nang jing tip te habangi pej pade ya ka education status jong ka ni ka state jongi menta hato kin kot bor hi ban ya perkhat kumi kita ki namar bah hang ni ka jylla jongi kat bang yo ka politics ka long personal palat te ban shulej up be hayeng MLA ban pan bai dawai ban pan bai kot khun ban pan ki babun ki jing pan rei ban ya lumlang kum ka constituency ban ong ban lej ken na minister PWD balengin lej tang ho MLA day na kada bangim le kita ki te MLA pada ong nganda don ha katuka haka ruling party haka Seng ka ba synshar ka jylla dengan kamyo kita ki hak jing shisha le kita ki kim day ki benta le ki khep ki badai ban but den du MLA te MLA udai policy maker kadai kong kadai long ka poi biang sya kata ka benta ba ki ba ki jongi ya mentahi ki dang duna pa jing nang jing tip kahap sedang pat hei ma suka banong skoi is ba Manbor suka benar ki debate on quality of leadership hadu kisnong ma ki bun na samla menta kum kini ki bas nang start ki samla ke ifla be kisnong santar ni khot pai ba ko common platform ki bagi shong nginya la don kita ki banang ba start ki de ban penang lang ki de ban ya sam lem ya kata ka jing pang ringin long kumni ngin chutelun kumni hai saling nang her te ndai mai dai la de mo kong yaban por ngi dong ki khap ngi song assembly meeting hadu khara siteng sibjem met 74 amendment 1990 ngi song hadu sibji ar khonda trip December ba life trip December ma life ho dikeng nomba ngi song do de met sibji khara siteng sibji ngi sanga si minister nalwai bi ngi songlang ya le kemen lang ya mat lang ta pada te tang ban le assembly rubun bom le te nang tam di kata wadika taking over primary education gidarun ka select committee ngi song assembly ngi ra hedu nemet thap kti ngi no hikai te apsta speaker musya ngi ra do nemet ole tangon thu thau ju bak ngak suban biang ngi ra ka khat khandai trip December 1993 long education minister handlemen makhat pratik yang ka si jong so tham ka khanda
taking over of primary education from district council. We are not taking the subject. We are taking only the teachers. Maka primary education as a subject is still with district council. Nah, tara. BPP beli don kelinga in panjibin santar. Beli panjibin santar. Subject is with you, but the teachers have been taken over. You how to pobo Quran salsang mara kumsim. The subject is still with district council. You can start your own school. But these teachers, because of the predicament financially and security, so we have taken over. Saya suka pendapat bagi points bagi kan mentan. Hang ni harga jela jungi one aspect ke bagi empat don tadi that informed voting. Bodong banlak banujur. Banlak banujur di kena berkhidmat banlak banujur. Ia ki polisi bagi ki mut penterikam dan ingin exercise ke main ni. Mereka memang ke inform voting nomor kamdan kum kata exercise. Mana banyak kan nasional tahu. Di kabar pat ru kalau menta lately one aspect kabangai i kabanyarap ia kini ketong kalau ka role yung ka media. Nam tangi pet hakini ki previous 2-3 elections. Ki election campaign la peni live stream po media ngi po media so voter po syong yang lara umpay hato ka meeting ru usngap ya ka jingken jong nailam usngap ya ka jingken jong kinolam jaga parti tamut ulong informed of leng orang kumta. Dan habar sngap live tau meeting wasngap live tau parti tamut voter ula ban mujur. Mar kan mau ngihap man kan mau ru ba kidon ru ki silent majority. Mar hoi kita bumi pajak kidon party workers kidon party forces kidon ne majority uri tu silent voter. Ang bang ngihap ban kan mau ngihap ban kan mau ru ba kadai ka social media ho mentah ka bakam influence. Ban ya kan ni ka ban ni ki media ki bangi traditional media mo kum ka dudarshan ne ki wi mentah social media YouTubers manu rula bandon kamera bandon mobile phone la long nong ai kubor. Anyone with a mobile phone la long nong ai kubor. Ke ai ka kubor bagi ai pada kan. Te teng don ki na padeng jong kitu. Ki ba ya sya ya ketua parti. Ki lej ba utu ubrio man ba ulej ai jingkren keleng ki ai tang ka site jong tu. Kata ro ka dai ka jing pi hang ni ka social media world kan. Long hakani ka kaya menta long ka kami ong i ba Manbor kalong ka baran kam ya ki voters ki jong i pai ba jong ki ban long ban tip ban danang ban bisyarti kum kinu ki jak bor ni day ban shim kinu ki bami dai la dangim don kita ki jak voters ki balong informed kan suk ki MLA la ni kinong mikmat bakin penbi ya ki man ka san snem em to pej mo ngan ong ya pi mangi don hang ni to ngi ngoi la dia bagi long kita ki bala long inform ki ba sha ngi kloi na em ban mi ban lej po ki yo ki hat sha nong krem sha smith sha mok san rami ngi kloi na em ngim don porte rei ngi dei nang ni em ki dei ban lej ban pen sha ho ka political consciousness but ka political activity hangi ka khlut tang election tang ada election tamat ngi ya ka jong ka kam ngi be la ka jong ka kam kamram pani tang ya klet no te hendri ka di bandon ka continuity te kani ka continuity ka one only la ka don ka ngom mo ngi kan medan ka dialogue ka awareness ka belum consistent ka belum persistent then kan wan ka jing syai but ngi sang i ka taru dengi pe recent trends hakini ka election ka ada ngi i kata ba ki pat ba amta kila kam syai ba kolong ka burom ya ka jet ban rio bangin i bang asang ban move Saya kata informed voting and make our choices kat kum kucing so thu bagi sempang. Boy pat entah kata ini lah ban spare time deh si sebenarnya sih lono Malaysian central place ni nong kendong ban awareness ngan mam don interest like so I'm ready to go he kadang don interest ka don jim prat na reminder kan marna na soram ngai kendu pat bang bai don ko khobor kendu ka assembly you fi tang chubuji chusteng la wai la ran phi na kereng ketang muncul di kobar ke pram tang abdul isu chubuji chusteng la wai ini press ngi syong lalu yo freelance fi syu up adun sport what is the quality ba Loniak jangan keli kini kecil phi na marbang skwa bentip mo na pila judok la julong teng UMLA no minister dei ti haba phia pej ba phia nu jori kini kinong yalam ke ba min shwa ba kinong yalam ba min tan dei kumnu thare da ka ek tarajut phin mi nu jori ki phi ketu ka syong ko pai ba party member ka party ti por kam ai kam penselum na tiket gibri ba long les kaliwar kan kam ai
Marbun bekani tiket mau pat episode ke kani kayo jet kan tu khamnang wa mlaj keren kim jet kan kata kan tunggal limitation ka baat pada ru ngi ke SPTP lang impun ke siru la kata ru nga keren ngidang jet di wal ki jet nga woi kum woi kita kam ta no hammi ru on madon ki jing dunang ni tai ti menta tu ka jing yo tiket kam dadi kata kaliwar kadan ka lalu nah financial financial kan piet tiket entah ke parti boduk ke syah kan. Terus tengah syukran biang keni mo ngaku apan keli biang ngaji keli mo ketu ka for the sake of development mo bagi kini ki MLA ki Ibankyntiew Seng ki ai man nak kapor ka daw bagi ai man nak kapor bagi mi nak ketu ka Seng banyak penyesuai le dia bat kaliang synshar. Kadai ben nak daw ba bagi kuat man rai ka roi kapal kum piong pi meneru ba ni kuat man rai ka roi kapal. Ti hatu pi tharai ba kani ka jing le ka jong ki ka kamlong ka jing syat syukori upai ba ubajit ya pi nak tu ka Seng om nak wei ka Seng kata jing pi kedai tang mana di tipol aklat kita urhat nga keren yele dia ya para interest nyong pai ba aklat ni ta urhat woi pi tingi keren ga manifesto keren election daladap sino manifesto la ya upai ba uklat no tu manifesto pai ba poverty is very high here perang jungiru very high poverty saya pulih mo em nga syukwa ban ong hang ni kendiat kan halor ka Jingkyntiap Seng jong iba roni mo idan tang barwei kongres ka don ka ideologi ka ba persya bahaya ka BJP timenta da ka ba ii no ai ka tu but elect no si NPP ka ba ya te bat ka BJP kamut kadai ka ideologi change ka bala palat hi kan mo pinda perkhat jengai kan titip i perkhat na ami kita ki ai namar komentar bahasa asyok kitu ki sestaru datang ke kongres parti ke bami ban condemn ya katu mo kiwi tiki snap jar te syai kan ngini apoi kadi pi ong pi mener kong ba hapo jela ke jong hi kibri kimpe ya ka ideologi kam don ke jing kren halo ka ideologi kibri ki vote ba yu brio ti ngashko kli biang kong ya pi kani mo minta jaj ba ke kongres kam don shu akaliang persya ni kam don shu akayin do partawan tidak ke jing duna jong ki dekot akaliang persya hatu kadang la ban trei ka kam jong ka ne ban pendep ka kam ram ka jong ka ban penmi ki sur persya la don ki policies ani ki anya ni ki bill ka sarkar ka ka belong persya ya ka manjung pai ba em ka syong ha ka baki ong ka strength jong ka parti kan menta ngiyo sngow na em ka sur jong ka kongres don bok hi bagi dang mi man ha kan ni ban condemn ke tu ka jing sha syok star o ka jing sha thep patok ek star te pi ka kongres ru ka dai ban don ya kata ka por ban introspekte ban pet delade bakla he ka tu ka jing pet kitu ki khat nyungun ka jana kanu ka daw don introspection te la dai ban ka parti ru ka parti ru ka long high command driven palate ka kirai bro khoi la shim Delhi hang ni consult de ru em tenga ngajuong barabor lada ka parti hi kam don inner democracy tingin yo demokrasi he mo namal lada sngo baki babon balang ha ka Seng kim sngo tenat ya tu nong ya lam bala thung da ka high command bat la sung thu ru bakan pat kan pra bale dang kwa thung pada ta kan ba man bang kwa man yang shapi haju ka lor ka ni ka ju ka jing krem jap ngi kren shpang ka liang persyabat shpang ka kongres minta hatu pi tharai ba ka jing mi no na do tu snap araja apway ba jing mi no je khal armut ki MLA man penyeso LD ba TMC hatu ko to ga de ka to ka kadesha ka benta ka pen kedia ka pen terlot ya ka kongres na do to ka pon ne kala don shwa hashwa je ka tur kala don ne ki early trends kumi ong ko mangi mangina puli mo ka ya ki development sa parti jing kongres i pensiam hinalo to ka por mchai ka factionalism ka don but the biggest handicap ya ka gurut jong ka parti kongres sa Meghalaya dari ka factionalism grupism kata ka group A group B group C kum ta ter te menta ha ka tu jing sha bagin pat Seng kitu kha arngot dan bot sikisan ngot tamot ni menta ha tu por ni pat suthu le si ni menta from the consequences of that ni shamba it was a blunder it was a miscalculation from the part of the ICC bakla temta da fipet kitu khan ari paphet na kitu kha atli konsumsi tamut ka parti kongres had to start from scratch ban build biang ya ka leadership ha ka konsumsi and when you look at the results in 2023 ha kitu baru kha atli ka kongres kadam and in some of them ni untuk security pinsim sekti stand pat ki balik hadin by ong imam tan
turut kumjo again itu start from scratch and hang turut the same fate with the Congress. However, but ngasuh hipat ke strength of the party before the elections inside or outside the house does not necessarily translate but bahaka to parti kan wan paisyo. Ngan ai nuk sai pi. Ka VPP haswa ka arpu lai come non presence in the house as a party, as an ideology, kistang hapor ki contest how arpu lai ki job sau seat and you will be it's such an interesting fact ba ka election commission data ka bumi hading kata from the seats contested the percentage of votes secured by parties in the seats contested ningkong kawan ke NPP at 36%, baar kawan ke VPP at 18%, balai ke Kongres besar ke TMC agak kompetitor. So which means pre-election kawan kaniga ideologi ke pertama, post-election to secure 18% of the votes poll in the seat contested is a huge achievement. Secondly, ka reference larang isim hakakezung Andhra Pradesh. NT Ramarao, he formed TDP in 1982, 0 seats. And they capture ya ke imagination jong ginong Andhra. Lang bagi policies ki program ki ba utmu wan pentrikam. 1983 swept the elections. Tamu iba ka demo nga su jeng orang Kongres nga join Kongres biang second time 94 tu. Te por baka like ka post of president ngijit mengi member 95-96 mukul percaya Seng marak seminasar same number votes kiyo direct democratic election kan bahas ini kan bahas yang anak po nang thumai ni kan bahas iyo same number votes apa yo same number votes Seng wang let mukul sama because I'm very busy let him be there president of Congress mukul no sir you are the seminasar you be there and learn from you. Kiani aman, you take it, you take it. Hak hado, lem penbos, penbaik, tolong Seng. Pi, ngin penbos, ujiat pai ba, ngijit ngi emele, kimembar. Tinggal ban ong ba ngasawan biang shpi ba. Ngashko pun ruang ni mo. Ngisung thuo ba ki tu ki por, ki tu ki snem de ka Congress ka klan ba ka jylla ka jongi. Haka juga por ka buon ba ki ni kinong yelam ki leaders, haka Seng. Ti hatu pisngo ba minta pa de nakadaw jingklot juga Congress kadai kawin ki daru hatu kadai nakadaw ba kim don yakinong yalam ki ba kham long klan Ki buon kinong yelam tang sulong ba ong mena gini berkhoi lomba la wan na jorong he sebab penhap putuk ki haban snap ba ya ketiki hai kemana ka jingklot jong ka Congress ka wei ka long lada phila pej bahaya ka politik sang ni Meghalaya ka long ru ba you UCM ru decide na hai kaman te kan ma wan pen Kenya iba jiri rembai ban thep dei ba lapang ka tu ka dei ka decision kam dei jong paj ba ti ki paj ba ki su CM ku me ka tu ka ai mo ki snurem kan dengan kli bi ba Bansharailang mentan iba Manbor idang kran chapang kini ki ka jingmut ka sain perkhat jong paj ba ka jylla ka jongi ha ka pai la ai ya ka tu kun sa jong ka election jong arajar phulai ka pai ong ba ka VPP hapor baka wan kana yo atang south liki seat sendai da pigi pe ka vote share sadu 18% ti hatu pitharai ba ka jingwan jong ni ka rukom perkhat thamai ka jingwan ra ikini rukom perkhat thamai ka tik jingmod yu paj ba ka do shai ba upaj ba mentau kwa ka jingkylla hoi ka kumngia phai chene chapo jylla jungi tingi i bo paj ba wangnot ya kata ka jingkylla long kimia hun kinya kata ka jingpinyak jing synshar ka badan ham khagne menta habang iphai kata ka jingmi jong kita ki khaddar ngot ki MLA na ka TMC namar ngaru hatu por nga don ringkat lang bat ki ka Congress tingi ngi mi lang ngi lang hatu ka team ka bangi mi lang ka TMC kamdei ka aka ka basuk yang iban le ka por kadei namar ba kata ka bafi ong fi kadang ka jur plak kata factionalism hapo Congress te hakalor kata ki para MLA ki badan hatu por ki bilalong jet do paj ba ki lai rai ba kinya penlong presiden ya wei padi para MLA Henry haka jinglong party high command ka rai be nalor banwan da kibai hangta kawan barhaka tu ko por umdan ka jingshania ya kum kata ka leadership bahaka tu ko por ka jingmi ka defection jo ki khaddar ngot ki TMC MLA haka tu ko por
kamlaan penyaha baka defection kum kini ki por menta baki defect from opposition to ruling hatu por ka defection kalong from opposition to opposition and kam shift ka ideology from here to here ka ideology kalong kaju pi kamla ban penyaha kaju ka defection ke kaju ka bracket ma te nado ka tu por ka kinong yalam jo kongres hatu por ki bmi no shaka TMC kilai I lupa ba hakane ka leadership jo ka kongres kumne la kam penkala la ne kam sngap iki pajba kan salong ke ike kaba ima bat kan long ke ike kaba sosi ya ka jylla ka jongi hi phi kane kai jingwan thamai jo ka VPP kambong I ba Manbor ka yo kata ka vote share ka bahe kadika space ka bala I ka kongres ta ka space ka bala I ka kongres ka jinghiar jo kongres ka ki ko VPP fi hende ki pajba hi ki shania bahai ka kongres nama kitip ka kongres ka synshar hoj no political party is perfect hede ka kongres ka kumbingi I hakini ki jylla ki baul hakili ki por ki blalej barki kumno ka jing synshar jongka kalong discipline kadon ka discipline in administration discipline in party em kalong secular artat te ngipet kamtam ye ka secularism gan mo te wat mentaru ka kongres ngasngau dakal dan ki jingkylla haka party jongka why not naka zero mentaru kalaban ha sarkaro next hai ting ngisngu thu ba ka politics hi lakade ka jylla ka jongi na kiwi ka jylla ka long kanyai ka labe na kawi ka posh ka weipat kanyai ka labe na kawi ka stage ka weipat na kawi ka jylla ka weipat henry ka jingkali ka ba upai ba matau kali ka long ba kani ka jing million jong ki MLA bakinya pet seng na kawi ka seng ka weipat ka hatu ka kedau sha ya ka jing bam long jing bam scam kani ka nong rim jong kini gidiu pau gidiu sain perthei bat ki seng sain perthei namar ba ladang ikran ya ka Meghalaya ladang ikran hi kari India ba ka wei ti hatung idon kam ne em ngatim idon ni kating anti defection law hendai hatung idang don kam ne em kita ki jaj an ki bakam khlan bante la kam yakini ki MLA ki ba phet seng shiteng samoi kila ban mi don kam em mi tang ba khado hi ki pulsion ki don ga jong alat ki wat lat ngakren je la mi wan tha nge wat lat di nge job nge ye khro tin mata don kam la gajar kata ru don kam em don ki am khamper king on the basis of experience pelajai ni tengkum no ban le namar mental ada ka NPP sukhlan le si kawan ke anti defection ni dim kata aiki dim kata don kam mi kan ka ki rule ba scam ban te la kam ba upai ba udong kam ka awareness hiru ba ni scam nam ta ka stability ngathare hakar kompe ki jonga ken kini kijing ai kini ki daw baki MLA ki ai bangi le na kabanta ka development na ta ka daw ngi penyeso ile dia bakal yang synshar kanuksa ka bangan ai kadi dango hakapor bumi na po ka congress ban penyeso ile ka NPP ha na makalah ngat defection lo ti ha ban hiar shuki no contest biang hang tu ngi sakhi shishai ka bor pa ka ba ulangnya kwa shu ti pun rem senan long kum piong pi hoi ka jingkylla kalawan wat hong pai ba ru ka jing sngu thu tabakut hi udai pai ba uban rai te yakini ki bong ngisit ong ki jumping jack flash mo ki basukan thi nang ni satai tang na ka banta ka jing mentoi simet te ka babon hi ka dai jing mentoi simet te la dau pai ba hi menta kum nang te na po melim usong thu ba klem da consult yaki pai ba yaki nong thep bon MLA jong ki ulet John satu. Naman ngim kami osno bandon meeting pa ba ai mo jong ka congress banya ba utau MLA ong pet nga mi no hablet. Kadai ka jing mut shimet jong hi ka jing rai shimet jong te long no kum ba pitik for granted te kinong thep bot. Dei hang ta ken. Te last time ru tam tang khandiat hi em tang sispa tam ne ka no ki bot. Hoi. Tengah terai haka banwan telah kam sitom jeng mut mo. Ladang ipat ba ki start kan? Ladang ipat ya ki MDC elections badang dep ru. Ki hakini ki constituency ki MLA ki pet seng tiap seng. Haki tu ki constituency tu kala pada boy ke seng kan. Ti kong ngan pai biang shapi mo. Ke ai terai ka benta ka ba ki seng bhalang ki nong tho khubor ki nong pet perman ki riu shampang ki la ban le ban pentik na ban dawa ya ka jingkit kli naki MLA ki jongi nga kum kalong kami kan nga sngo ba ngi ki kan thei pe ho pen da pet bha ki nong thep bot khambon hi ki kan thei shanu re ha bakut pade judon bakeli te yangi ke ai ngia kwa ayu ke ai ke jing dawa ke bah khmat e ke jong phi kum kalong kami ke ai ke ba pio i menta bala jur kan ke jing duk
hato don em ka jing perkhat ha ka sarkar badai ban bo no way UMLE ban penlong minister no for poverty alleviation te ban penduk pendam ban wat lat ban penduk ya ka jingduk namar la duk ta samha ka ni ka jylla jongi ki kat tu kat ningut akan mau mensyua ka tu ifat project mo ba he ka ba pentri kam West Khasi Hills but West Garo Hills ka dei bet ban pej kumno ban penduk pendam ya ka jingduk but lengba tu ka project don bon ki briu station nonglang ki ba la bu benda ro ka jakai ki la yo ban pelaj ya tu jing benda ki la yo ban thiet biang ya tu ka jakala jong namar ngidei ban kan mau bah ni ka jylla jongi senong kendong kumbat nyup riu persen ki briu ki don syo tang ka jaka ban thau iwe yeng trep ru nang ta ban rep ru ki rep ha ka jaka ka syuai la da yat siat community kan jenjar pha ni ka jylla jongi ngidei ban yo lupai kini jing jenjar kan te ba Manbor nga shka ban kli kni ki mo ngi sngut hu ba ga jylla ga jongi ga don kami ka jingkylla la ga dei ha ka politics la ga dei ha ka imlang ka salang ka rap ka riang kum ta ter mo ka tharai ka ba ngi ko mo pai ba ngi don kam ban le ban pentikna ba kini kinong mi khmat ki jongi ka sarkar ka jongi kan don ni ta ka jingkit clear te ba ada ka le ya ka la ka wanra ya ka ni ka we ka policy kan pentikna ba ka don ka ta ka jumpatri kam ban pentikna ru ba ka nyai beteng te ka ta ka kam ka jongka kan nong sa ko chiteng kan pi halor ta ka benta ka laringi ong mo ka development lani ka pulih putih ka surok ka hospital ong tani kadi ka hok ni ba it is the right of the people ti mentala da ka sarkar ka ai surok sya ka snong jong ha ni ba ai subhana ka pala jong sarkar ka tu di taxpayers money kadi ka jongi te ki skol sarkar ha ki snong ki PHC lani ki CHC lani ki surok ni ka lai kadi ka hok ka bangi di banyo bat kadi ka kamram jong sarkar bahkan penbiang ya kata meni ba lek subha meni bagi ai man subha ni it's their duty and it is our right dengan saya kata ka konsep ni hak pan sapriang ba ka hok ka right jungi bat ka duty jungi ka kamram jungi te ngin ai kita ka jing pensotu ba don kam kadi we demand lara kadi ka school lani ka hospital ni indiman kadi ka hok jungi te kamut ba namar ba unom ikmat jungi udon hapo opposition tamut mio issue ba malak menong kata tamut depshi mi ko surok PMGSY ka ba lai 4 kilometer kaya lingwa lightly konsumsi tamut to surok ba di konsi jung bamdei jung sarkar tamut kan sniu no ka ba malak menong kata nong gadon kami gi pai ba bakin sung thu ki pai nong ba kin chempang ho ya ka hok ke jong kadi ka hok jungi ba Bansharailang klinik kli pi kum u samlan de ke ka ba ki samla ki la ban le mo ka ba ki la ban khmi thu ya ka kam ka ba unong mi khmat u jong ki u le but ban khmi thu ru ya ki kam jo ki seng san perthai ka jylla ka jongi ban pin bor ya ki bakin jit ya ki candidates lane ya ki kertong ki ba don shisha kita kanong rim ka ba scam namal menta ting I kum ba ka jing ya dai hapeng ki candidate ki kertong lani ki nong mi khmat bat ka seng san perthai ru kam don shote kala telot kala synshar palat ka kanur kom ba ki samla ki la ban wan man pendap ya ta cakap sudah kan hoi habangi phai chakata karibia ha tu ka banga ong na dumne ngidi ban shim interest ka politics namar ba ong haktin phareng whether you interested in politics or not politics is interested in you ma kat ka bangi phai na do bangi bun khina samla ki wat kam wat jam ma ki wat ki la jing kamai ki na do ki ba kwa pen pau ki sap ki phong jong ki bat ha ka sports kini ba khoi ki habakut ka kwan phai biang shaki nong yalam ki jongi shaka politics kwan phai ki politics ta kum ki khina samla manta ngidi ban shim khia bangin ya pen bangi don kam ki leaders ki balong kum ki policy makers nama ka development kawan bete ka development ngini ong ini vote on development ngasngo kum ki samlang mj ban be ya kata nama ka development kan wan be hi dadan mano ka sarkar we have to vote on policy ngi have effect but ngin habia trishitom kum ki khna samla ka ba mangashimet bat ki we ki parlok mo ngi dem he trishitom bangin ya penso thu para samla ba kalong kum ne badang ngadon jikermen sya ba da kalong sya kum tade ka kata ka brighter Meghalaya ne ka better Meghalaya kam jingai shu kala hajan hi
Ti ngan chu kwa penkut ya kani ke jingiathir jeng namar bangilai yak tin nduk menemo da kani ke jingkylla bakhat do mo lamta iwe na pen jong pi haga synshar pai ba ndai ke e ka benta ka ba ngi kum pai ba kanu kam ka bangi don mo ngila ban le ban check ya ka sarkar te yani kini ki Seng ki badon hakal yang synshar ban khami tho ba kanum don kanu ka jingthmu ban pintelot nani pinsinjor ya ki ikhtiar jong ka san synshar pai ba ta bong phi ban kadi kamrang pai ba marteng teng kumbalong mo phi kan ba roni udon kana emali andre udon ruling tip ti jayo haba pli surok le diki wei te haba pli le diki wei kulas kim le diki wei timta no ladon to pre parti yo skim ni te ba roni marerung yo skim tip ade nem de tip awer nyong pai ba ko kam ngan yu pi no pai ba utri hai ke ho ke jeng nang ke rap ngan pit kum belajai le di ka kormen punya kelebu kondon 25,000 dah should be one PhD yo jaka ba hendrai ka sarkar ko ang bai tu ba jaka pi compensate in kind tinggi ba jaka ngi ai kam driver kai kam pion kam khaddar ki keni ban jaka pi mentam don sium gitu wei ban jaka bangim tip we are not political conscious we tharai tien mangata pai ba bang begini gi samna ru arki samna ki pe ngor pe mat kan nginyo iman to sam kham ko pathim ta jing tu kordo kam ni bang isnai sia ki nga wan hai yang amde mali ki nuat ban keren su mali ngam asu tho sun keren nga tang ba plai kalaj ban yo hai yang ru ha be keren ofsa tamu yo alaj tes kalau adun kalaj mana ban yo lujung mitar aruna empat yo amta ngadu ngaman sing ngamun phone ni we orang ba min sa mu itho ba ngaman si ngan tho khobon soviet mu minister pa du porlok jong ai tenrai la da consciousness ngi kya ba ki tamla jong ngi pe ken ka jing ru kam la palat phi long ben ki bri ba jaka so ba ka ki dem yo en kain sugidar kat kum qualification kan LD Clark kan pada kita ni stay ki keni tu mana jaka ken si ki keni na jaka yo driver yo kam sugidar yo kam LD according to qualification kan mentam YouTube te kami ka skim tu minister bro jong bom dem clear ko bai ho to yes kong non pai mo nga sngo ba kani ka right to information mangi hang ni ka jylla ngi dei ki baduna tam ban use na ka to ngila ban tiblut sibun ki bat ngila ban wan ra ban penmi perthai ya ka kenrum kenram ha ka sarkar bat kumno mano bayo kam hangno balai uyo ka ga jing mau ka qualification jo un ma pinapet hapo ka kot khubon mata ki por bon ha ki samla ki ba keren chang ka DSC chang ka MPSC ka jing penmi ya ki result ka bam ilong clear bam long transparent timenta kani ka sarkar kami ka persyang ban dilute khendiat ban pen long ban pendunai ka board jong ka RTI ngi hang ni ngi ngap jar ngi mi keren ni ai ruem ki wei shwei ki la ya keren ki la pen so thu nang ta kawan sa katuga Data Protection Act katuru kaban sap let's say kaban sap pen kham du bor yang ngi hapo ka media mo ban pen klon ya katuru ngi ngap jar ngim dan te ka culture of protest klam don ka culture of protest nginum la bandon ka demokrasi ka synshar pat ba ka syong ha kani ka culture of protest kalau ngom fi ang gede kong ba kibriu ladaki keren ru shapang ki issues kinchu ya keren tang paramaki ban ong bandaya mi pat ba bandaya penpa yu ta ki surjing persha jo ki ta kam da don geng kong ta ngania chi ba Manbor hindiat mo ngan chu ngasngo kumba ong mentan mo ima ba isa kani ka culture of protest number 1 ngap so kani ka jinglong san hima menta of brute majority it is like a psychological mind game wanong bang ngidon sau phongot ha sarkar ngidon san phongot ha sarkar te takman ban stifle ban nian mo ya ka opposition ya ka majority hindre ngihap kan mau si bentang ngin yakun ban yakun inside the house karon ka rules of procedure and conduct isa belum well versed dan ka question hour dan ka 0 hour notice karon ka call attention motion
Hakaba inside the house you are going pila ban task ya sarkar. Kedo. Ya kijing bakla kro kijing tuna. Ai jing mot ru. Om tang makdo la ni ban criticize ban ai jing mot ru. Ban ai jing mot baka dia penolak kumta. Hak poli putih. Ne kumta. Hak emang salang. Outside the house but ke dual role. Pi expose. Ya kini ki deficiencies, ki weaknesses. Kaba ke sarkar kan. Kono sarkar kan don ke deficiency but it is the margin of deficiency. Haka jing shisha, what ikan ka CEG report ru, ke opposition kadai banda pulih bahaya, banda pulih tikna, namar bon ke deficiency sang tu, bon ke jing penan kam baklai ke pisah pat ba te. Ndai kat nungut ki MLA jongi ki ba pulih tikna ke tu hiju pulih bahaya. Engat tang pulih bah. Mangalong atam member yang Public Accounts Committee ni. Kini ketin diat ni pon ilong MLA kong 1988 uporno simsa. Upai ke first time elected MLAs for training in Delhi. 10 days. Yang tu ini tiap ke 0 hour question, ke supplementary question, ke star question, ke on star question. Tapi 10 days training. Aduh ini na po Tripura yuan. Mentah ru kiyo ahi ki adai bat ketuga Indian School of Business Satisha po. Kilet hang tu kiyo training. Kilet syarusya US ru. Ade tati. Temre ngam tip ki wan ra ayu nang tu kan. Ni ba tu pon ada mentai ni apa report te. Nale mentai ni sa expose ni. Wana mi khani report. Nang tu ni sem gadang ni juna sa training su napo Meghalaya on finance. Why training ni for finance ngang mau di subir. He rose from the LD clerk. He became John C. Finance. Oh, finance bam that. Pigu. Ki minister kim khan mu do IS ni MCS udah betip. Hỏi long ka don kam om tang ki pai ba wat ye ki nong mi khmat ki jong ni ru ba kin don ke jing nang jing tu jing sam phang. Hỏi pinang wa ben beteng ba man bo. Ông hỏi iwi bentai kita iba mo the kani ka jing long aware ka exposure inside the house pai ba utip mam tang lai ko lembaga tu Meghalaya assembly channel lembaga kot kubur tingi sotu ni la wan exercise ye ni sotu jungi halor tu ki debate halor tu ki jingkylla ki jumpa ki ba sarkar because in the house government is compelled to reply. Outside the house la wan khot kamera nge syong di sya nge kan nge discuss nge debate ndai ka ba ka jawab ka sarkar inside the house ki ong kan government assurance committee mo ka ba follow ya ka jawab sarkar ka tu kalong legal and binding. So it has to be fought inside the house, but Shabaru it has to be fought outside the house. And they have to use actin fought means you have interest, you have right, jongki ba on the issues. Ba Bancharai. Te nakaliang jonga kum samla. Kai ka bangai I bang ngila ban penbaha ya ka rukom jet lane ka rukom mau ka rukom jet jongi ki nong yalam kalong ba kumenta ka forefront media ngan show example ma menta ka siat keleng lema katuka program jo sur paj ba te shikhen menta kidan ki rang ba kumne kitang kipadan panelists ki senior panelists hang neru kinda shna ki parameters ban pen saphyang te paj ba kidi kine ki to jet ikinong ikmat halor kine to what law candidate ru philaban pej u hakano ka rukom ki parameters po pero pilan bu but ye bola syong lupa ka syukiru udah ka opposition ne ka ruling ru kala banlong ka fair way dan ilaban le kum kita ngin pin saphyang kum kita ngatrai de kidon ki strict parameters kan ngatrai ki paj baru kan khamsyai apa ki jet but kan yarap hendiat kan ngatrai la dai ban penmi di kot leng kedop ru hendiat kum kita ki jat nang ta la kum mangi hang ni lo dangi penlong nak dagwi platform pan lek keleng mo kan yarap ngap sim ka responsibility ngap sim baro ina dan antara PEC very powerful and the minister and always from the opposition idiot. And they keep a report to the assembly, and everything is confidential till placed on the table of the house. Once placed table of the house is public property and nobody reads. Nah, saya assembly sim kan. Ada, menjudan berpulih kata. Ti ngilaya keren ngilaya merging mode ngilaya ther halor ki benta ba pair ki bedai ba jingkylla ha sain hima sima ke jongi bat ngilaya shibun ru ki jing ai jimun nagi panelists ki jongi ha ba iba Loniak ila banjur halor ke jingdon kam ya ki pat ba ki jongi kham tam ki khon sam la ki jongi bakin long ki pet ngor bat ki ban long ki ban shempang halor ka politics halor ka jingyat
jong ka rukom long jong ka synshar ka khaddar ba ka sain hima sima ka jylla ka jongi kum juru I kong pat ila banjuru halor jingdon kam jong ki pat ba kin kili jingkylla nigin pendon kam ki an ba ki atiar ki ba la don lupa ha ri ka jongi kum ka RTI la ni but banyak keren banyak mi pat ba la dengi sngo don kanu ke jing sngo bamya ha bat ki an jong ka sarkar nang ta iba manbor ila banru halor ka jingdon kam bangin ngin dak mi tho ya karukom keren jong ki kinong mi khmat ki jongi ba om bangin bancha pin thame no hende bangin sngo thu ya kata ka hok ka ba upat ba hi udon nang ta iba Bancharai ru kumjo ila banjur halor jingdon kam jong ki khun samla bakin long ki ba husiar bakin long ki ba shempang ba haba ki jet ikinong mi khmat ki jong ki ba ho ila kren ru khandiat halor ki jingdon kam jong ki kumnu banginya khmat ha gabai de ki seng sain perthai ba kinu ki kendon dan ki parameters ka ba ki don ha ba ki jet kinu ki kertong ki jong ki ti pat ba ngasngo ba kani ke jinga kren ke jingiathir ka long ka ba layarap kan yarap ya phi ban long ban kili jingkylla la ne ban sngo thu shai ka jingmut balingi peloi kan ka Rynsan ru ka de bangin ai ka jing sngo thu sho pa ba ka jing shai sho phi na mar ba ngim kwa ba kani ka kentien synshar pa ba la ni democracy kan chukalan no tang ka ktien ka bam don jingmut hindrengi kwa ba upai ba hin pondan kam ya ka bor ka jong u tasi sin pat nga kwa pan ai khuble ya iba Loniak ya iba kong pat iba Manbor ba iba Bansharai ki bla pelai bor knang banya don benta ba ni ka por banya kran halor ka ni ka mat ka kongsan ti ka tungi la poy shobukut jong ni ka program ka jongi te ta hadu ni sham yang pi ha ka wei pat ka por khuble ka por jong pi ba ro tim ni ki ru khuble shibun